U BrahMos Supersonic Cruise Missile um tang ba la ïathuh ba u la ïarap ïa ka India ban ther ïa katto katne ki jaka ba kongsan hapoh jong ka Pakistan ha ka por jong ka Operation Sindoor. Hynrei u la pyni ruh kumno ki tiar ïaleh tynrai jong ka ri India ki lah ban pynpoi ïa ka jingsiat kaba khlaiñ, kaba stet bad kaba treikam bha. Katkum ka News18, bun ki ri ki la pynpaw ka jingkwah kaba thymmai ban ïoh ïa kane ka rukom treikam kaba la tbit bha. Ha une u bnai ba la dep, ka India ka la phah ïa ka kynhun ba ar jong ki namding BrahMos Supersonic Missile sha ka ri Philippines, kaba long ka mawjam ha ka jingïatreilang ha ka kam ïada ri ha ka pyrthei. Kane ka long hadien ka jingïateh kaba 375 million dollar kaba la ïasoi naduh u snem 2022. U BrahMos u dei u Universal Long Range Supersonic Cruise Missile System uba lah ban siat na ryngkew, na duriaw bad na suiñ. La shna da ka jingïatreilang ka DRDO India bad ka NPOM ka Russia. U BrahMos u dei jong ka jingïapynsoh lang ïa ka kyrteng jong ka wah Brahmaputra ka India bad ka wah Moskva ka Russia. Kumba long mynta, ka India ka don lai tylli ki jait missile, kaba lah ban pynher na suiñ, kaba lah ban pynher na ryngkew bad kaba lah ban pynher na um. Ka India ka bat ïa ka bhah kaba 50.5% bad ka Russia ka bat ïa ka bhah 49.5% ha kane ka jingïatreilang. Ka jingpyrshang kaba jop kaba nyngkong jong une u missile la pynlong ha ka 12 tarik u bnai June 2001 ha ru duriaw jong ka Chandipur jong ka jylla Odisha. Ka BrahMos ka dei ka namding kaba don ar kyrdan bad ka engine kaba pynkhlaiñ ïa ka bording kaba khlaiñ. Ha ka kyrdan kaba nyngkong jong ka, ka engine ka wanrah ïa u namding sha ka jingstet kaba palat ïa ka sur bad nangta ka ïakhlad noh. Ka liquid ramjet lane ka kyrdan kaba ar ka wanrah ïa ka namding kham jan sha ka jingstet kaba 3 Mach ha ka por cruise phase. Ka stealth technology bad ka guidance system bad ka rukom ïaid lynti ryngkat bad ki software ba kham tbit ba lah ban pynrung ïa u namding ki ai ïa u namding ïa ka jingdonkam ba kyrpang. Katkum ka khubor jong ka News18 ka la ong ba ki bun ki ri ka pyrthei kiba kwah ban thied ïa une u BrahMos missile, kynthup ïa ka Vietnam, Malaysia, Thailand, ki ri Latin America, ki ri Middle East kum ka Egypt, Saudi Arabia, UAE, Qatar bad Oman, kumjuh ruh ka ri South Africa bad Bulgaria. Halor ka jingmut ba ban die ha kitei ki ri, um shym pat don kano kano ka jingpynthikna kaba thikna na ka sorkar India. Ki khubor ki ïathuh ba ka India ka la siat ïa une u namding ha kaba ther ïa ka Nur Khan bad kiwei pat ki ktem liengsuiñ ka Pakistan ha ka Operation Sindoor.